Jimmy sedang mas Bakhuid nomor lai sepak lai puar. Wan baru ku men ku para, wan yaru jing islay bajing ba, kajing iklam jing Sdang klam jing ku, jong utrayu bom Yai wayai kenu jauh try nakam baba unang leklem wai nasudaya maryang gumudur Sngi usai kapertai yaki Wan baru Kohen men ku para, wan yaro jing islay bajing pam, kajing iklam jing Sdang klam jing kun, jong utrayu bom Kakateng ukpa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Kai jing e jong turai jong Jisu Christ bad ga jing e jong ublay lembat ga jing selok jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Ring God but piru. Kohan men ko para ngi pediang yalade bang ngilong kinong pop hakmat utrai ublay jungi bad ngi penmap ken nak banta kipop kibang yalale hai kena kisngi ki beladap lengba ke jingmot ke jingperkat lengba ki ktin ke telej lengba ki kam ke jam ke jingi baro ai botrai badap da ke jing ej un map badun saj un pen khoj ya baro ki pop bad ke jing mong jongki bad ngin yo shishai kita ke jing kurku ke jong blay badu tra shishaun ngap ke jing duai ke bangi duai ke bangi duai ha kena ke step kerpang lengba kena kemas ke Bakhuid. Tekum tato kan kohan men ko parangi pendam yala ka jong kamon hakmat ublay ukpa da keba ngi penmap ya kipop kibangilale ngapla hau blay badan bor baro badepi kohan men ko para bang lale pop shibun da ke jing perkat da ki kten da ki kam da ke jing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata akarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa katay sati yaki angel bat kirukod badepi kohan men ko para manduway nakabanta jonga how try ublay jongi ublay badan borbaro unisnay yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi siya kajing bom jukon. Amen. Trikendrat goblay isleyangi, Trikendrat goblay isleyangi, Christum go Christoram, gonong penim jongi penim yangi. Trikendrat goblay isleyangi, Trikendrat goblay isleyangi, Christum go Christoram, gonong penim jongi penim yangi. Dong ini aduai, giduai nak benta ke yang kesem, jongi filmon light
the car but idolin nyop hiao but barok ki khun ki ti jungki kerpang na kabenta ka jingkot ka jingkhia jong i idolin ngi duwairu na kabenta jong i Michael nyop hiao i badan hapdeng ka jingpang ka jingsitam inai ka jingkot ka jingkhia but ka jing erniu ha ka jing im ngi duwairu na kabenta ka jingtmu baper jong ka jing im jongi jong ka ying ka sem jongi Cô blei mêu ba linh ba cái jing ấy trong cái jing tinh khun melamon yang i ban long ki khun trong cái jing sai to ai ngi karpat ba ngin sha telep ha cái jing dum trong cái jing bakla hanrei ben pen pau ba ngi sa barabor ha cái jing sai ba pernai trong cái jing shisha dau trai jing yu Jisu Christ khun trong me ubu imat basan sha ring kat bat me ha ka jing along ka way jong amen sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule na ki kitab u Amos nongya thuk lupa utrai u ong kumni Hakata Sngi ngan sa penyeng biang ya kayeng jan udabit kabala klem bat maramot ya ki kenro jongki kibala toa ngan sa penyeng biang ya ka na ka jingjot ngan sa tei biang ya ka kumba kalong menhendai knang ba kindup yop biang ya ka badang sa jong ka edom bat barok ki jaj benriu Ya ki balakot da ka kerteng jonga. Uong utrai ubale ya kani. Hakmi kisngi kin sapoy uong utrai. Haba unong lur unsalap ya unong od. Bat ubatung sowan ya uta ubabet sembay. Kilumba kin sajreng da ka wan batiang. Bat kilumred barok kin satuj daka. Ngan sa penpai biang ya ka jingman baha ki pat Israel jonga bat kin sa tei biang ya ka shnong ki balajot bat kin sa shong haki kin sa thung ya ki brisok wan bat kin sa di ya ka wan jongki kin sa trei haki kper bat kin sa bam ya usok jongki ngan bu biang ya ki hakari jongki bat kin sha jenrat shu lanu Nakari kabangala ay haki uong utray ublay jong pi. Kaktin jong utray. Isongo ya ublay. Sang prapusan nomor nyospa nripu kendai. Nyospa nripu kendai. Hindroai kidikot kendai terter. Ben itrai hangi yala kajing isne to ai la jing but la jing pening kajing ya rab jong utrai kajan ya ki bating blay jing ikan kendau pumat kahok nasun bleng ben itrai hangi yala kajing isne to ai la jing but la jing pening jing but kajing shisha Hakmi ya kendulan kahok bat kajing isne Hakmi kidok iapyan pen itrai hangi yala kajing isne to ai
la jing pen im u trai unai jing man pa kan say kan đeo la u so ka ho kan ya chua jong u jing su kin le on ya u pen i trai hang i ya la ka jing is ne to ai la jing is but la jing pen i Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. To ai baga khmat jong me kan ting san hau sakri jong me, bato hi kaya ngaya ki adong jong me. Hallelujah, Hallelujah. Utrai udon rengkat bat pi Ringka bat piru ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews kau berom ame kutrai. Hakata ka por kisenran u Jisu kisenran jong Yohanes Baptis kilawan so Jisu ki ong balai mangi bat ki Pharisee ngi sha jin ed hanrei kisenran jong me kim sha jing ed satya Taïew Jisu la jubab yaki hato ki bala shawer sha ka jing khawai poi kha poi man ki la mo ban le sngiu si kat baw nong ko kurem udang don bat ki hanrei kan don kapor habaw nong le kurem en sim no naki te hangta kin sa sha jing ed don ubaserdap da kalang khot jan thmai ya kajan ko barem namar ba kalang khot thamai kantar na ka barem bat ka jingpei kan sakham he bat ju thap ya ka wan bathamai ha ki lausni barem balada le kumta ka lausni kin pthei ka wan kan hoj bat ki lau kin du ei hanrei ya ka wan bathamai la thap ha ka lausni bathamai bat kumta ya baro la penne ka gospel jong utrai ka jingero ya me ko Chris ko hanmen ko para ha ka jing pulek banang kong na ka kitab jong prophet Amos ngias ngeu ka bautrai ong ya kini ki kentin ngan sapan phai biang ya ki pat Israel jonga bat ngan bu biang ya ki hakari jonga ngan sapan phai biang ya ki pat Israel ki jonga ban ngan sebu biang ya ki hakari ka jonga kini ki de kentin ki bautrai Ukraine lengba prophet Amos Yole saya kena kasngi kidai kentin ki bok trai Ukraine hanga badapi ngan sapan phai biang ye pi na ke jing em barem jing pi sha ke jing em ke batmai namar ngalapan kre na ke banta jing pi kahima ka junga kata ke dei ke jing em lawei ke junga ke jing pi ko hanmen ko para nangta utrai udang ong susu lang bau jong Amos ngan sapan yeng biang ya kajanjing ke balak lem ngan samaramot biang ya kenro bala pentua ngan sapan yeng biang ya kejaj benreu hanrei tang kito ki bakhot ya kerteng jonga utrai ong ya kine ki kenten sai kedar na ke banta jonga ba jongpi ngan sapan yeng biang ya kaying jan balak lon ngan saram maramot biang ya ka kenro bala tua ngan sapen yeng biang ya pi lada ma pi khot ya ka kerteng jonga lada ma pi khot ya ka kerteng jonga
kini ki kentin ki bau turai ong lang bau prophet Amos hanga badai pi ngi kloi na em ban khot ya ka kerteng jong turai haka jing im jongi haba mangi ngitip ngi kelon haba mangi ngitip ngi don haka jing telot haba mangi ngitip ngi la phet jingai na u nei ngi la ino ya u ngi kloi na em ngi long na em kita ki bro ki bakhot ya ka kerteng jong u hoi ko han men ko para haka jing im ka junga ka jung pi ngi long ki bro ki baduna ngi long ki bro ki batlot ngi persuse ya trai ngi phet na trai ngi lendet na trai han rei ngi dei bandon ka nei ka wei ka kamram bat ka nei ka dei ka bangin khot ya kerteng jong trai blei jongi ladangi khot ya kerteng jong u mau wan ban ya rap yang aba de pi ken ban ki im biang na kata ka jing im barem jongi bangin la ban laj na kita ki jing e ki jing jar ki bangi syam la ne ki bangi yamat ha ka jing im jong aba jong pi kan mau menta ka sngi la shai ka sngi bat ha ka sngi babot jong ka jing im jong a jong pi ngi dei ban khot ya kerteng utrai blei haka jing im jungi kajing khot ka jungi ya kerteng utrai blei jungi u Jisu u trai u mod ban ong ba ngi dei ban bu yala de haka jing duai hakmat jung u haka jing duai jungi ko han men ko para ngi la ban khot ya utrai u blei khnang bamu unwan ban Kristen yangi khnang bamu unwan ban aibor yang abade pi kanai kadai kaba ngiyo gijing hikai na gijing pulai kebadan kong kumjuru abang ipai shaka gospel ujisu ong yakin kentin omdon ubaserdep dakaleng khot jan tmai ya ka jan ku barem omdon ubale kumta kai kanai gijing mut jong utrai Jisu habau Quran lane wong yakin kentin omdon ubaserdep dakaleng khot jan batmai ya ka jan ku barem ko han men ko para manga mapi menin hakis ngi ki beladap ngidon laka jongka jingim ngidon laka jongka history han rei menta ka sngi pat ngiladon ka history ka batmai ngiladon ka jingim ka batmai ngelaim ka jingim ka babayo le se hak jingim jongi den mata ka dau trai u krensha yang abade pi kletno buno ya ka e ka baladap sakendong wan rashu ya ka hak jingim jong pi menin pi im hakapop menin pi les new menin pi im hak jingim badum mencapat pila im ke jingim ke babaha pila long u Kristen dei mata kadau wat syaken bakato ke jingim barem jung pi kan wan ban tap telub ha ke jingim babaha jung pi ke bamanta ke sngi kine kide kentin kine kide ke jing hikai ki bau Jisu u khot yang abade pi ko han men ko para ha kene ke sngi den mata kadau to ke ngin kan mau bat ngin pen kan mau yala di man ka khlemat ha ke jing im jungi ngadon kam yo trai ha ke jing im junga bat ha ngaladon kam yo ngala im ke jing im ka babha ngala im ke jing im ke jing long Kristen ka junga ngala ya ja ke jing im jung ke jing ik ngala ya ja ke jing im jung ke jing shai ka bau Kris ka bau trai ul ayenga den mata kadau nganom wan rasyu ya kato ke jing im badum nganom wan rasyu nganom shasyu baka pop lane ke jing sneu kan tap tulub ya ke jing im jung junga ke bamenta ke sngi to ken ko han men ko para ngi duwai na ke benta kine ki jinga e bau trai oni rap yangi ningkong ne sabe bangin khot ya ke kerteng jing u man la ke klemat hang bangidan ke jing kemen ha bangidan ke jing suk habangidan hakino kino ke benta jong ke jing im ngin kan mau ban khot yo trai namaru trai nuan ban Kristen yangi utrai uan ban aibor yang abade pi eniro yo Jisu Christ ngin yeng ngin plai la ke jong ke jingit nga nget hau blei ukpa badan bor baro unong chau ka beneng bat ka kendau padal Jisu Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon domen sem bakhod ya balakana kamaria te sati bala shala bein ha Pontius Pilatus la sanar pnai u la ya bala tebiu akas ni ke balai la mipan ni ke bayap
Ulaki usabneng usong sakamanu blay pa badan bor baro nang tawan pat ban besar gibi imit gibayap ngangait hauman sim Bakhuid hakabalan Catholic Bakhuid haga jing selok kerukhuid haga jing mab yakipop haga jing nipat kado bat haga jing embom jukut. Amen. Lai Ba-hynriew Pundriw. Ia nguya me ko trai nong tau namar ka jing spoon ka jong me mila yo uku bansa ken mau kadang jong kangu jong kadem ya me Tục tiang kinh rạc, tục tiang sơn chính ai na ca đồ nước chính tre si tâm cho nghi đầu bên lòng ya ki ca đồ ca snam trong mình Ia nguya me ko trai nong tau namar ka jing spoon ka jong me Mila yo kawan bansa ken mau kadak jong kangu jong kadem ya me Tục tiang kinh rạc, tục tiang sơn chính ai na ca đồ nút chính tre si tâm trong nghi tục bên lòng ya ki ca đồ ca snam trong mình Toduai ko para bagai jing kenya jung abad jung pi kan long bapriang huna kamadu bleu pa badan bor baro. To try yang jiknya di jompi. Nak benta ke jing robat berom berkerteng ke jing ka jing mentoi ngi bad balang Bakhuid jing baro ka wei. Ko blei me bapan trai kam da ke jing sbon ya ka bor jong ki jing maya jung me. To ai ngi kerpat Ba kajing syakri jungi yame kan long kebayadai bad kine kijin ai bakentang dau Kris utrai jungi amen. Utrai udon ringkat bad pi Ringkat bad piru. token tiu yalaki danot Ikan tiwi ki shautra. tongin utrai blay jungi Kasong hok bad kade. da shisha kalong kabasong hok bad kabadai kadai ti jungi bad kajing penim yangi Haman lakapor bad kajaka ban aingu yame ko kenrat ko kpa Bakhuid ko blay badan bor bad bom jekut namar walada memdan kam ya kajing ya ro jongi panban kajing sngu jongi kadehi kajin ai jongme namar kajing ya ro jongi kim panyari e ya kajing kraw jongme henry ki kam ya rap yangi na kabanta kajing panem lengbau trai jongi u Jisu Christ bad kumta ringkat bad kekenuhun ruai jongki angel ngia ro yame ban ngi penbena da ka jingkmen Bakhuid Bakhuid utrai Bakhuid ublay kipat Beng bak pertai kidap Daka burong jong me Rayu sana syajrong Rayu sana klemput Rayu sana yuglay junom Ya royu tabawan Haka kerja
strong. Royo sana glem good. Royo sana you play to know. Dasha malong Bakhuid kotrai kathamei jong gajing khuj baro. Namar kata ngikirpat yame to pen khuj pan kentang ya kine gajing terwa jongi. Da kebapa ya mensim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong otrai jongi uji sukris. Hakapor baladino yau badala kamon snobha ula pediang ya kejing syasutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yau badul ai hala kesenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi. Ha kejukur kom endalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kebaen penmi na kebenta jongpi bad na kebenta gibabun na kebenta gajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bam dune ukmu bangi dinagane kakuri ipen kaya jing yap chong mi kontrai tada du. Namar kata ngig bapen menta ya gajing ya bar gajing mi pat jong u ngi terwa hame kotra yok pu jong gajing em bad yok khuri jong gajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyeu yangi kibabit ban yang akmat jong me bad ban shakri yame da kebas ngoret ngi kerpat yame bangi kibayo benta kamat bad kasna mukres ngi long kiba lapan yitali kawai dauman sem Bakhuid token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatla kaprate batopen janaya ka ha kajing it ringkat badulyo ukpa Bakhuid jungi ulbert bishop jungi ka kanhun ki bishop badbaro ki lengdo token Mawkhlam ruya ki hanman ki para shinrang bad kante ki balayot ya da ka bakerman ya kajing mi pat badya baro ki balaklat no kajing isnei jongme to priang yaki sha kajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibarok ngi kerpat yame baringkat bad kamariate sati Bakhuid ka kmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurim jongka ki apostol Bakhuid bad barok Bakhuid ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet penyok bentalem ha gajing embom jukut bad banginiro bad pendan buram yame dau kun jong me u Jisu Christ. Dau lembadu badhau kan long ame blai ukpa badan bor ha gajing long kawe jong men sem Bakhuid barok keberam gajing yero cunam la cunam amen. Kumbelah hukum yang ngi dau nong penem bat kumbel hikai ngi daktin blai ngi not banong kokpa jongi ubah habneng kalong ke Bakhuid kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme bah habneng paingi mentra ke jingbam jongi ke bahala ke sngi batamab yangi kerengkang jongi kumbang rogi mabi ke belas niu yangi padwa dialam yangi sha ke jingpen shoy henre de perla yangi na ke basneu
to pen lai ngi karpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing bun chung me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na ke pop bangin yo jing yada na ke jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ke jing kerman Bakhuid bat ke jing wan pat chung nong penim jungi u Jisu Christ Namar kacome kalong kaima, kacome kapor kaburam, junam la junam. Kot rai Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga nga ai api wat pe ye ki pop jongi han ro ya ka jing ngai jong ka balang jong me bat ha ka jing sabun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem bat basan shar junam la junam amen ka jing suk rai ka dan barabor rain kat bat pi Ringka bat piru. tong ne truai ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk pat pi Kukun lang brodu play, make it keep property, to skills and yangi. Kukun lang brodu play, make it keep property, to skills and yangi. Kulang brodu play, make it keep property, to I jing suk yangi. hak mi ukun lang brod jong oblei hak mi ubakid no yakipop jong ka pratei suk yangi blasha khot sha kan ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam song hak na man rong apo ke ying ka junga henry song tang iktin kaman sem junga kan sakhia hi kamer pat kasnam kris kan ribet kamingi sha ka jing embom sukun amen.
arspa lai. Jame imani yame trai kublai jonga nong penim bujonga me wan long brew me silspa Bob Jongi Namar Jongi Me Wan Yar Shaduan Iya Sewu Imani Yamitrai Sabat ngin Medai kasih Kajing rem Kajing syai Medai kutrai Kajing im Kajongan Skem kajonga Menti jonga Wan pensyai si jonga Iya isyamu Imani Dong ini aduai. Toai bakan ke jengknya bakan jablay kabangila terwa bad na kabangila yabam kan ai jeng em yangi kotrai ngi karpat knang ba haba late song yangi bad me ha ka jeng ej bom jukut ngin la ban se ki so ki bane shi jinom Dau Chris utrai jungi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat pi Ublay badan borbaro unkur ku ya pi Pa badukun badaman sem Bakhuid Amen. Kilaj suk kamas kalawai Isamu ya blay Arspa prapuwe Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu, cum Maria non cable, Jonka pertai ki angel badriu kut ki ruaya roya pa Ave Maria gratia plena Dominus tecum benedicta tu. Apuram hakpa berkuna mensim Bakhuid. Walang hakpa meningkong tujuan parabol jenama jenam amin. Ini roh Jisu Christ. Jenam amin.